Shen. Bad ha kine ki por nyngkong pynpaw jingsngewnguh ïa u Blai Kyrrat khamtam uba da emlang chirup wa ka kur ka khong yong i, kamjooh wa ka jait ka yong i hapoh chnong wa taw, kamjooh ha baroh ka kur shen, ha baroh ki thaw wa em ka kur shen heini ha sla pyrthai. Ha kine ki por pynpaw jingsngewnguh ka khro khamtam lyngba ka bor yong u Blai Kyrrat i da ïa u lum lang khamtam ki para kur kiwa em napoh ka hynñiew kñi hynñiew kpoh heini ha chnong Bataw. Ka kur Suchen hynñiew kñi hynñiew kpoh ne man ko ka jingsah kynmaw kawa i da ïa u lum ïa kine ki naduh ki Suchen, ki Pajat, ki Barloi, ki Pring, ki Samat, ïa u ong ter ter kamte. Pynpaw ka jingsngewnguh wa kane ka jingïalang i man ko u lai bait u lai rynti. Khamtam ka jingsngewnguh wa nyngkong u lai ko cha ki para kur yong i wa em hapoh ka chnong Bataw. Wa da ïoh skhet i dur khmat yong phi ka jingtoh wa kane ka sngi lum lang yong ka kur yong i, da ïa phi u pynlait i por kiwa kordor yong phi. Ha kine ki por ngi ïa u mlien ïa ki nongkitkam na ka seng bei yong i, naduh u ma Pher Suchen, u man uwi na nongïalam wa khlieh tam yong ka kur Suchen yong i heini hapoh ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewsung yong i. Kamjooh u San Huk, wa man uwi na u Vice President yong ka kur Suchen yong i, bad ha juh i por man u la u rangbah chnong yong ka chnong Sakha. Sngewkmen haduh katta katta wa kur yong i, wat la da i duna kur i heita ha chnong Sakha, hynrei u shabi wa khlieh tam yong ka chnong Sakha da pynlait da ka kur yong i. Te toh u Precious Stone Suchen, kam u ju khut maya ito u San Huk. Ha juh i por sngew i khublei ïa u ma Shining Star Suchen, u man uwi na u advisor yong ka kur man bei, yong ka kur seng bei yong i, kane kur seng kmie yong i. Ki la da emlang ki chirup i, jingtoh wa u pynshongshit, kane u pynshngaiñ ïa ki para kur kiwa em hapoh ka chnong Bataw waroh uwi. Ha kine ki por ngi ïa u mlien ïa uwi na u General Secretary u ju khreh shitom bha ïa ka kur ka yong i, te toh u ma Jayas Suchen, u man u General Secretary yong ka seng kmie yong ka kur Suchen Pyllun ka yong i. Bad ha kine ki por sngew i khublei khamtam ïa kine ki nongkitkam kiwa ha wa ka kur Suchen Bataw Unit da ïoh ka pynthymmai, naduh u President, Secretary, Vice President, kamte ter ter, ryngkat wat kane ka Executive Committee yong ka kur Suchen Bataw Unit. Ha wa ki da ïa skhet ki wa pynlum pynlang, kane u pynlait bait pynlait rynti ha jingtoh wa kane ka jingïashem lang, kane ka sngi lum lang yong ka kur Suchen heini ha chnong Bataw. Kane ka jingïalum lang yong ka kur Suchen ha chnong Bataw, man nga duh ki para kur donhi kiwa em hapoh kane ka chnong Bataw. Ïa ruti wa neini shakhmat kam ka kur Suchen Central Executive Committee, nga ngait ïa kamwa da sngew da khana da u President ba rangbah yong i, wa da u man kata ka General Assembly. Ka General Assembly man ka chibynta wa lum lang ïa ki kur yong i ha sawdong yong ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum, bad kamjooh shabar yong ka Bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum, tu em kam sha Assam, Mizoram, Manipur, kam ter ter ter. Nga ïa lyngba kane ka Assembly wa da u wan ha kine ki snem wa da u man, khamtam kamwa da pynbna u President ne, ïa u man u 2026, lada ka mon u Blai i lad ka ïa u pynman ïa ka. Nga ïa leh wa ki para kur napoh ka chnong Bataw da u ïoh phi wa u sakhi ïa kane ka jinglum lang yong i kur yong i, khamtam ka kur Suchen kawa em ha ki pyrtuit sien, ha ki pyrtuit bapher bapher, kamwa TV bapher, lada em i kino kino pyrtuit sien, hynrei kam ka kur ka song wa na bynta u tipmit ïa ki para kur yong i. Ka jingpynwan dur ïa kane ka sngi lum lang ha shuwa u pynman i ha shibun ki komiti da pynbait i ha kine ki por wa dep, khamtam ha kine ki bnai wa dep. Kumno leh i wa ïoh pyntipmit i khamtam ïa ki para kur ki yong i wa em hapoh chnong Bataw donhi. U sdang shuwa ka toh na ïung. Kamwa da sngew phi toh ka kur Suchen Pyllun. Kane toh ka headquarter yong ka kur Suchen Pyllun waroh kawi. Nangta daw i hap lai ka luti wat da pyrdi ka jingeh. Ba ïoh shibun ki paralok, kiwi tawan ki para kur, na kiwi tawan ki kur yong ki paralok, ki para marjan yong i, sngewphylla ki ha jingïateh kur yong i. Khamtam wa ka kur Suchen yong i da shah sien ka, ne da shah pharia ka ha waroh ki liang. Dang ha kine ki sngi, kam da ong president, hadien ba mih ka kur, em ka jingjop ïa ka football haitai ha shnong Rkhiah. Lai chad kine ki para kur yong i ha sawdong yong ka shnong Khliehriat. Shibun ki man bei, hawa chem ki nga ong i, ham phi ïa wi yong Barloi, wi yong Pajat, wi yong Palong Shikur phi, ong im jooh tip i katne. Kane man ko ka khubor, ïa u man ka khubor kawa pynshngaiñ tam ïa ka kur yong i, ïa u man ka khubor kawa bha tam, na kawa bha tam, na mynta wa tip ka pyrthai wa ka kur Suchen Bia em ka shibun tylli ki tnat. Ka kur Suchen man ka kam utu u Sachram wa em shibun tylli ki tnat. Hynrei ha waroh kine ki tnat da soh, da khai lung lane ïa u ong da soh ha waroh em kine ki tnat kiwa seisoh. Ka kur yong i leh ban ka kam te kawa seisoh. I em i ki Barloi, em i ki Pajat, em i ki Palong. Sngewkmen ïa wa lada man ki tnat hynrei kine man ki toh kiwa ki nongpynroi ïa ka kur Suchen ka yong i. Te ini por nga sngewkmen shibun wa khamtam ïa ka kur Suchen Bataw Unit hawa da pynthymmai na ka sngi. Ïa u luti leh wa u kreh kam i ryngkat ka mon yong Blai, ryngkat ka jingeh buit eh bor yong Blai Kynrad u na jrong. Khamtam ïa u ïoh i ïa kata ka mynsiem wa u shim khia hawa em kano kano ka jingeh na bynta ki para kur ki yong i. Ka jingseng yong i ïa kane ka kur Suchen khamtam hapoh shnong Bataw. Ka shnong Bataw man ka kawi na toh ka shnong kawa i kam ki para shnong hini em i kiwa kut i ha ka jingïasien para kur. Ym toh da u kur Suchen wa shah sien, hynrei kiwi twan ki jait kur la em ki jingïasien para ki. Bad kane ka jingïapynman ïa kane ka sngi Lumlang man ko ka jingïoh nong kawa khroo tam ïa ka kur Suchen ka yong i. Ba lyngba kane ka sngi Lumlang khamtam ïa kine ki payu khian ki yong i. Kine kiwa da wan khamtam ki longdien kiwa da wan, kiwa da wan hadien yong i, da u tip kiwa o phi ïa Pajat wi Palong wi ki Barloi wi Suchen Bia dang Shikur ki. Kane man ka jingpynlait i khamtam na ka shongkha shongman hawa shongsang. Nga ngeit lada em kane ka sngi Lumlang kam kane ka jait Lumlang na bynta ki para kur, ki khynnah kiwa da wan hadien shem jingeh ki ïa u tip miet para kur ki yong i. Te ini por nga sngew i khublei ïa ka kur Suchen Bataw Unit kawa da ïa sket u Lumlang naduh ki kur Palong, kur Pajat, ki kur Barloi kiwa em hapoh shnong Bataw. Ne da man ko ka jingsdang. Kane toh ka jingsdang kam ka kur Suchen u pynsaphriang i ïa ka pyrtuit yong ka kur yong i, wa i kita kita toh man i Shikur. Shibun ki bru ha kine ki sngi wa la dep buh jingkylli ki khamtam kiwi twan ki para kur kiwa em shatai sha thaiñ Khliehriat. Hadien wa mih katu jingrwai bun kiwa sngew phylla, hynrei mynta mih katu jingrwai ki la khyrngiat yong bru ki ong o phi ïa ka kur Suchen Bia rop heh bait yong ïa. Ki khih na ham ïa ki Barloi ki Pajat ki Palong la ham ïa kawi ki man ki toh kawi don. Te ngait skhem leh wa ka jingem yong kane ka sngi Lumlang ne sngi khamtam da tip i kam ka sngi Lumlang yong ka kur Suchen hapoh shnong Bataw. Ngait leh wa lum skhet i da mynta wa toh heini shnong Bataw em i shibun ka jingshah kut sien. Te lyngba kane ka sngi Lumlang neini shakhmat wa kine ki payu khian yong i wa em ha madan, kine ki pyrsa ki ksu ki yong i da tip iwa ham ïa ka kur yong i toh man kawi don hi. Kane por sngewkmen ong wa kam ka kur Suchen waroh kawi wa kane toh ka jingsdang yong i neini na shnong Bataw. Hynrei ha kiwi twan ki shnong ngait leh wa kam na ka liang ki nongïalam yong ka kur i la dau shim khia iwa u lai ïa ka juh ka luti kam la lai ha Bataw. Khamtam shatai sha ki thaiñ Umpyrchin, sha ki thaiñ Hurui, ki Lama, Barkhat, Lakadong, Ummat, kine toh ki thaw kiwa em da kiwa shong wa sah da ki kur yong i. Kamjuh em ki kur yong i wa em shapoh Assam, shatai shapoh Jatinga, shapoh Mizoram. Ngait leh wa lyngba ka seng kmie ka yong i, daw ïa ka Lumlang, kane daw ïa ka pynïajan wa ka kur yong i ha waroh ki liang. Sngewkmen leh wa heini por wa khamtam ïa kine nongseng, ki nongprat luti, naduh ma Sanrolan, man uwi na u Richard Bah wa skhem wa da pynwandur ïa kane ka kur Suchen khamtam kumno u pynsngew lane kumno u pynsaphriang ka jingthoh wa ka jingmaya para kur ka jong i. Kamjooh ïa u ma Pher, ïa u Sanhup. Kini la ki rangbah kiba doh ïap bha, ïa u ma Jayas. Kini kiba em ha kti kjat yong ka kur Suchen. Sngewkmen ïa wa kani ka mynsiem yong phi ba dang nang shitrhem ko na bynta u shakri phi ïa ka kur ka jait ka yong i. Nga leh kam shi bynta u man ka u nongkyrchan ïa phi lada em phi kano kano ka por, kawa ka kur dawa ka u lane lada ka kur dawa ka ha kano kano bynta, nga la u snoh kti lang chirup ka phi. Ba ha i por wa kwah u khana lyngkot ka jinglai lynti yong nga, kam wa ong u Soso Tham, jingstad ngi wad sawdong pyrthei, jingshai ka ri ngim tip ei. Hadien wa da lai lynti yong nga, pynïasoh khamtam ka wi ka seng bhalang kawa em hapoh ka Bri u Hynñiewtrep ka yong i, toh kata ka KSU. Naduh u snem 1998, ha i por wa man president u ma Probin Pakem. Ha i por da sdang u psiah lyngba ka imlang sahlang ha i por kam lyngba KSU ha u snem 1998. Hadien wa da psiah ei nga man ka u dkhot don ha i por, em lang ma Tiras Suchen u em Khliehriat. Ha i por ma Shaniah na Lakadong, ma Shaniah Suchen, da em lang i juh. Ha ka juh shatri kre ei ta KSU. Hynrei chipiat chipor don hi i por wa hadien wa shah kem ma Probin Pakem, ha i por wa ka sorkar Meghalaya suba ka wa u em kti wa ki seng lehnoh yong i. Ini na poh ka Bri u Hynñiewtrep. Ha i por u snem 2000 shah kem u Bah Paul man ko president yong KSU, nga kynmaw ha ïung ma Welcome bam smai, Bah Paul wa wan. Bad i por nga puti ba to dang sdang, khot i nga i por nga dang kre college, ko ma permission dang tru, te khot i nga ong i hoi psiat khot mi, ba me lo wi no wa rop thop. Ba i por nga man u nongthoh poetry mlu mala, khamtam i por dang paw ha Rupang, Pynngor, u Mawphor i por. Uri ba kot kubor spang kamnu shakri jaitbru. Te hynrei te em di lok ong ha ni song wa KSU nga pdiang ha. Te naduh u snem 1998 haduh ne nga la chi 25 snem tam da shakri ïa KSU. Te hadien wan jingmut jingpyrkhat klam u Blai nga ong lai kylleng kylleng pyrthai khamtam wa shakri u KSU, lai chi ki shnong wa pher pher khamtam shapoh War Jaintia. Da baroh ki shnong da wan lut noh cha West Khasi, cha Ri Bhoi, cha South West Khasi Hills, kylleng kylleng. Te hadien ite wa ka jingpynïasoh jong nga wa KSU le man ka shi bynta wa ka jingïohnong ïa ki paradoh ki parasnam yong i. Haitai hapoh jylla Assam, kamjooh jylla Mizoram, khamtam ki kur yong nga wa bun tam hapoh Dima Hasao, hapoh Cachar District, Karimganj, Hailakandi, itu Warangte, bun ki kur yong i yong Suchen, kamjooh cha Manipur. Te hiti por mynta man ka u dkhot yong KSU, sdang, hadien wa shah kem Probin te lai luti, suki suki man, te pynkhai im biang ïa KSU lyngba u Bah Samuel Jyrwa hiti por. Te wan ka jingkiar ryngkat ka wi na ka shnong yong i paradoh parasnam i haitai shnong Barsai Tila, kata toh ka shnong ka Kong Depon Suchiang. Ka wi na toh ka trei shnong Lamakla ka tynrai yong ka i ju i na ini pra shnong i na Bataw. Ba ka Depon Suchiang. Te mynta shah thombor ki kini ki bru yong, ong bait ki wi tuan ki bru ki Bengali Muslim. Kane i thaw ba haw ro. Te mynta kane i thaw ba haw te em lad de. Te ong wi u bru wa phone nga ong em wi u KSU wa ju wan pha shini sha Barak Valley. Ha phone bi u ïa u ïarap hi. Te phone nga tu khon nga ni ka Kong Depon Suchiang nga. Ka tu man ip Assam Civil Service. Kani ka, kata da kre ka kam ka ADC hapoh Guwahati. Kati por phone nga i kam ka, nga kam bru sorkar. Kati por man nga SDO man ka. I da mohoi ba la da lai la do phai khmat sorkar Assam. Hynrei kyrpad i me, ka me lo yong Suchen ham bia batawi. Da rhoi mo ïarap mi i pra chnong i wem hapoh Barsai Tila. Uda cha pam cha ïa di pathi kwai yong ki. Ta ong, che i kre la di mynta ïarap i pra doh pra snam. Hadi por da thoh ka lad luti kamnu ïarap ita i pra doh pra snam. Ba ti ba ha Barsai Tila ki yong Suchiang lem ba ki toh i bataw yong i. Ki yong Suchen lem hi. Ki wi te wan ki kur ki em khamtam. Mynta do te chnong chah ta. Ki wi te wan ki chnong. Te mynta khein ka population yong te ki thaw ki em ite. Ka jingbun pait toh ki tynrai yong ki toh na bataw. Hadi por ngai chem ka KSU na Shillong. Lai chem samen hadi por. Bah Samuel, Bah Hamlet Dohling. Ong em jingjia ki pra doh pra snam yong i khamtam. Ong ki jai bru, ong ki bru ki tynrai yong ki toh ki bun na poh chnong bataw. Te dei mynsiem sngew khia ki ha ka juh por. Lai chem biang i rang lang bang o te ïa nga chi Guwahati. Ki shem ki nongïalam yong All Assam Student Union. To kini la em ki poh secretary yong North East Student Organization ba i khreh lang i. Te mynne shong i te meeting Guwahati, pynbeit kini ki nongïalam ki Assamese, ki jaitbru Assamese. Khana iwa shah leh beiñ bru Pnar yong i, kamte kamte kini ki Bangladeshi ba. Ka Karimganj to kini bru wa shah leh beiñ, kiwa leh beiñ ki jaitbru yong i to ki wan neitai na poh Bangladesh. Te hi te ong All Assam Student Union, phi wa i to man phi to ki jaitbru kiwa khian paid. Ym pher la da shah leh beiñ de phi, i la kloi lai. Te hiar i da ki phaw tylli kari, da ki spah tylli kari hiar i na Lad Rymbai haduh wa poi Karimganj hiar i. Te ni te ki win nga Assam baroh kawi, kini ki u DC yong Karimganj haduh wa te nyu, te hi wut wut ka ïadaw kita ki bru yong i, khamtam ki bru kiwa to ki nongshong shnong, ki bun to majority na Bataw. Hynrei katne tip de u klam Bataw. Ki kur ki jait to ki Bataw suda kita yong i. Naduh ki Suchen, ki Rupsi, ki Suchiang, ki u bun tam to kita. Te hadien ite te ïoh suk ki. Hadien ite te ïoh suk ki te mut ong i de mut lyngba KSU mut sngewkmen shibun. Khamtam ong i lyngba yong phi, te da em phi, em tip ïa te Shillong, em tip ïa Guwahati. Te nga ïa ki hadien ite te mut ïoh jingsuk i, utu snem. Te ka dang lai por shu nga sngew pynwan nga te ka mynsiem u psiah nga, nga da dep lai shibun. Ki luti wa jingeh khamtam jingtoh wa ka jaitbru. Kate toh ka jaitbru, toh luti yong ka kur. Wan biang ni ka jingeh yong i para doh para snam itai hatai Manipur. Hi te than na ha chnong ite. Pynbeit ki toh nga u lai. Hynrei hate si toh kjut ym ïoh lai toh wa. Lai u General Secretary yong ka seng bei yong i neitai na Shillong. Ïa u lai chem ïa u Chief Minister yong Manipur. Te mynne poi te phone u General Secretary nga ong stream. Mai kani chnong yong Suchen suda na. Ong oh toh i kitu i tre toh na Bataw ki yong Suchen kitu. Ong mai waroh ini le 40 yong Suchen suda nong. Majority toh Suchen. Em i pyrsleng nga tu kani pynthaiñ Sutnga. Toh ong ba du toh itu yong i suda, i kur yong nga suda itu na. Te hadien te lai chem ïa u Chief Minister Manipur. Direct Secretariat Manipur lai. Te mynne chem ki kani mut chong suk kini bru yong itu. Chi ki Manipur la iwa em toh ka All Manipur Student Union toh i khreh lang. Lyngba ka jingïa luti yong ka All Manipur Student Union. Poi tai receive ki bru yong i, ngam ïoh lai hynrei khana ki nga ka report wa i ki na KSU seng kmie, khana ki nga kam tem te. Te mut sngewkmen ba wa ki Manipur ki jaitbru Meitei em lang chirup ki bru yong i, khamtam kiwa mut u leh beiñ ki bru yong i toh ki Bengali, ki te leh ki Bengali wa wan na Cachar, ong mai kam te. Ïa kane thaw ïa kane bhaw. Te sngewkmen wa hadien wa nga ong shibun ne shakri dim ta jaitbru katu hap phai noh shi kur yong nga. Lada nga kynmaw te wa ong susu tham jingstad ngi wad sawdong pyrthei jingshai ka ri ngim tip ei. Lada nga ham bia i para doh para snam kylleng kylleng shakri ïa lai sha Ri Bhoi, lai sha ïa i Tuipor, i Awri, sha Mawlber nga ba ïa kini bru yong i na Shillong. Te ong em em kam lada ngam tip ba i jingeh yong kur yong i ha Bataw. Khairi i kur yong nga ha Bataw, suk poh i kur yong nga ha Bataw. Ïoh ki kjut mut kam te ter ter. Em ki jingshitom yong kur yong iwa mut. Ham bia ngam ïa ïarap tang i para kur hynrei nga kylleng kylleng lai. Te ong ym pher toh katu la 25 snem da shakri jaitbru. Hynrei katu mut u phai khmat na ka jaka shaphang kur yong i. Ym ïa mut ym toh paralok ïa phi. Wa hadien wa toh i nga da em 25 snem ha KSU. Em i paralok yong i kiwa da em ha saiñ pyrthai. Na ka por sha ka por khot i nga. Dang u 2017 em uwi paralok nga da man MP u nita na Guwahati. Topon Gogoi. Ute wa ju hate por lai ha chnong Barsai Tila to ute u leh man secretary yong ka All Assam Student Union. Te ti por nga ïa bam ja ïa la Rymbai burom ba ki. Te pynkreh ja pynkreh jur ki tai Guwahati. Te heini u da man MP u ka tel mekla man MP biang. Nga MLA man MP u. Te ong nga ong lada kloi me u ïa ka KSU. Sngewbha nga u ïa me sha Delhi ïa u pynïasoh u BJP. U da em u BJP kate. Tyrwa nga man direct u man member hapoh central yong BJP. Ong boi soh na Khliehriat, boi soh na Shillong hynrei. To nga burom mai me to man mi wi ne to wa. Hei ti por wat la man mi khynnah leh, te por ïam mi kylleng kylleng. Man lyngba ong me te i leh mut. Rop em mi kata ka ong bai rop paw mulu balam tu. Khamtam jingtoh wa ma hadien wa da mih katu khubor am tu ha Assam leh. Waroh kini ki paid Assamese mut sngew kmen ngi wa i toh i tylli. Te ti por ong nga dang 2017 ong nga da hoi im ïa ka seng bhalang. Hynrei wan i soh noh i lyngba ka seng jai pyrthai. Ym toh dei te khana ïa phi ni sngew kmen ong ïa phi wa na ka jylla Meghalaya leh ki paralok ong nga ïa u man kam u Bah Pynïaid Sing Syiem CEM. Shibun na ka por sha ka por khot nga ong wan i soh noh i na. Ym toh dei te. Kini National Party da bun wa khot nga hynrei nga ong nga ki politik ngam em interest ka. Haduh jingïap leh ngam psiah politik ka hynrei nga em chirup ka kur. election lai election hi, hynrei ka niam lai ka niam hi, hynrei ka kur to ka nyngkong to buh khmat. Te nga kwah ïa phi to wa kam ka kur to buh khmat. Ym hoi u sñiaw niam hi khamtam ym pher. Nga khana ïa phi kamni na. Nga ïoh man Catholic mynstep wi, ïoh man Balang Blei mynstep wi, ïoh man Presbyterian, ïoh man niam shnong. Hynrei ïong Suchen ym ïoh kylla. Ym ïoh kylla ïong Dkhar mynstep wi, ym ïoh kylla ïong Rupsi mynstep wi, ym ïoh kylla ïong Suchiang mynstep. Kumno ïa phi tang ne ïong Suchen ni. Hynrei ka niam ïa phi kylla, kano kano niam ïa phi kylla. Hynrei u kylla phi na Suchen sha Rupsi, na Suchen sha Nongtdu, eh bha ka. Te te ong ïa phi, buh ïa ka kur ha khmat, ïa ka jingngeit niam ïong i chadien, bad buh ïa ka kur ha khmat, ïa ka jingngeit saiñ pyrthai, kane politik buh chadien, mem kam. Te khnang ïa u man ka kur kaba khuid, khnang ïa u man ka kur ïong i wa ïa rap i para kur ïong i. Ym to ruh chnong Mataw, hynrei i para kur ïong i wa em hapoh ka Bri Hynñiewtrep, kam jait wa em shabar ïong ka Bri Hynñiewtrep ïong i waroh kawi. Lada ka kur dawa i, lada em kano kano ka jingeh i kur khamtam ha ka pang shitom, ha ka ïap im, sñiawbha u ïa emlang. Lane u ïa noh synñiang lang i, da mynta ïong katu ka longyung kawa chem pap, da mynta katu ka longyung kawa chem jingeh, da mynta katu ka longyung kawa shah pynterha ha ka jingpang wa pher pher. Nga ong phi, kam ngi para kur wa em hapoh chnong Mataw, kyrpad ïa phi, lada kano kano kur Suchen, kur Palong, Pajat, Barloi, kiwa em ka jingeh, lada em kano kano ka longyung kawa shah pynterha, khamtam ha kino kino jingpang jingshitom, sñiawbha ki para kur ïong i u man phi kiwa ha khmat u ïarap, lane ym pher, ïarap katwa shah ka lad ka ïong phi. Ba kur mem ong ïa phi, mem dawa ïa phi katte katte, hynrei kawi don hi to ka jingeh mynsiem, kawi don hi to ka jingduwai. Bad kata to ka jingkyrpad ïong nga ïa ki para kur ïong i chnong Mataw, wa ma da em kano kano ka jingpang jingshitom, sñiawbha wan shakhmat, lai ïarap ïa katu ka kur. Ka jingïarap kylliang ïong phi ïa ka kur man ko ka jingshakri ïong phi chibynta ïa U Blai. Te ini por nga kyntu ïa phi khamtam ïa ki para kur hapoh ka chnong Mataw, ïa u man phi kiwa ïarap para kur donhi. Ym to du para kur donhi, hynrei wat ïa kiwi tawon ki kur, lada em kam ki ka jingïarap ïong ka kur ïong i, ka kur ïong i to u kloi ko ïarap ïa ki leh. Ba i em hi kane ka pyrthai kawa chibit chipor donhi. Ym tip i, mynta shah khur i ha khmat ïong u Tre, lane u Blai Kynrad ym tip i. Iti daw ka dang biang ka por, ka dang em khamtam ïa ki khynnah khynroo nga kyntu. Phi dang biang ka bor met bor phad, phi dang biang ka chait ka nang, sñiawbha u em mynta chirup wa ka kur. Bad lada ka kur dawa ka ïa phi hynno por, da mynta u ïarap phi ha ka jingeh ïong ka kur, sñiawbha u wan phi shakhmat. Ba kam tip i, kam i bru pyrthai, i wan ini chibit por donhi. Hynrei kam ong kano wi u nongklam, khamtam u Ma Jayas, Home Secretary, ka spah mem kam ko ha khmat ka jingmaya. Ka spah mem kam ko ha khmat ka jingïeit, lane ka jingïarap kylliang ïa ki para kur. Lada em da spah phi ka ruh em leh, hynrei lada em phi kam ki kur, im bi semen. Lane mem phai khmat ki sha kur, nga tharai ïa mem long lehnohei ka kata ka spah ka ïong phi. Hynrei kam ki para kur, u em kam ïa u nyngkong tam to ka spah mynsiem. Kata ka spah mynsiem u man ka spah u ïarap kylliang ha ka pang ka chitom. Teng teng i kam ki para kur na kawi ka yung sha kawi yung. Ïoh beit ka jingeh ïong katu ka yung. Hynrei pynkhia ka i. Lane ïoh man wa mem u da u sñiaw haduh kata kata wa ka jingktah ïong katu ka yung. Kamnu leh ïa u ïarap. Ka jingtoh wa kata ka jingchem, ka jingchem jingeh ka ïong ki. Te iti daw wa i em kam i ka seng kur, ka seng kur ka jingmut ïong ka to u ïarap ïa ki para kur donhi. Bad lada em kam ki para kur khamtam ha kano kano ka bynta, nga ngait ïa ki nongkitkam ïong ka seng kur. Lane wat ym toh tang ka seng kur u ïarap ïa ki para kur. Hynrei wat ïa ki para kur leh u ïarap ïa ki para kur kiwa em ha ka chitom ka saja. Bad ha kajuh por kyntu leh ïa ki nongkitkam kiwa thymme ïong kur Suchen Bataw Unit, u man phi ki chitylli, u man phi kiwa ïarap kylliang iwi ïa iwi. Bad u man phi leh kiwa kreh doh ïap. Bad ka jingtrei shitom ïong phi u sah kynmaw ka bynta kur ka ïong i. Bad u man phi leh kita kiwa u len ïa ki diengpynkiang ha jinglai lynti ka ïong phi. Ne da ïoh ïa ka jingpynthymme, nga leh wa ka jinglai luti ïong phi neini shakhmat man ka shibun ka jingeh, ka jingeh dap shuwa ïa phi. U shakri phi ïa ka kur ym toh kaba suk. Hynrei nga ngeit leh ba lyngba ka jingtrei shitom ïong phi, lyngba ka jinglen ïong phi ka dieng pynkiang, nga ngeit leh man ka jingjop ïa ki nongkitkam kamjooh ïa ki para kur. Bad ha kajuh ka por kyntu leh ïa ki para dkhot ïong ka kur Sawchen, kamjooh ïa ki para nongkitkam ïong ka kur Sawchen, u man phi kiwa ïa maya uwi ïa uwi. Lada em ka jinglait na u president, lane lada em ka jinglait malu mala na u secretary, ym hoi ïa boh ïa thaw, hynrei sngewbha ïa chem pynbait ïa kane ka kam ba daw ïa pynbait ïa ki para kur, mem jingeh. Lada ïoh phi ïaid lait u vice president, lada ïoh phi bakla u member, khot ïa klam, ïa pynbait ba kane toh man ka kam ïong ïung, kam kur. Shi ïung shi sem hi, mem jingeh. U ïa em kata ka jingïamap pynliang. Te nga dei neini kyntu khamtam ïa ka kur Sawchen Bataw Unit. Buh khmat u shakri bha ïa kur. Khamtam nga tip bha ïa wa ka kur Sawchen Bataw Unit man ka wa dang lung. Lada kheiñ shaphang kata ka fund leh ym pu em ngi. Hynrei i buh i nyngkong toh ka jingshakri. Bad ïa kata ka fund kamno u ïarap i para kur ïa phi, kata buh shadien nga. Nga ngeit ïa leh wa nyngkong toh shakri shuwa i para kur. Hynrei na ka liang ïong ka kur Sawchen, lada em kam phi nunu ki bynta, khamtam ka kur Sawchen i baroh uwi, ym toh tang Bataw Unit. Nga la em bynta bait shuh phi, khamtam kat wa shah i bor, bym ïeh phi, lada em phi nunu bynta leh, ïa em lang shuh phi. Bad kamjooh khamtam ïa ka Bataw Unit, lada em phi kinu kinu jingeh, ka luti wa lai phi, nga la hun em lang shuh phi, wa pynïoh ïa kata ka luti, ne mynta ïa u kdaw kata ka luti wa bha, ne mynta wanrah ïa ka roi ka par ïa ki para kur ïong i heini ha Bataw. Bad ka thong wa khmat eh, katkam ka jingïoh nga hapoh ka shnong Bataw waroh kawi, khamtam hapoh ka kur ïong i. Kata toh wa em khamtam toh wa na liang ka kur. Nga la u lai luti shuh phi wa kamno wanrah ïa kawi na ka kari wa ka kari. Ong ba u kit ïa kini ki nongpang. Khamtam ma da em kano kano ka chitom ka saja sha hospital lane ha ïung ha sem ïoh pynpoi sha hospital. Kane toh em kam bha ka hapoh ka shnong Bataw ïong i, khamtam ïa ka kur ïong i. Lada ïoh na ka por sha ka por, bun ki paralok parajor kiwa em hapoh ka thaiñ East Jaintia Hills. Ïoh phone ki nga khamtam jingtoh wa ki ambulance. Dang ha kine shi sngi ar sngi nga le tylli ki ambulance. Kawi toh ha shnong Jalaphet, kawi toh shatai sha Mawmliang, kawi toh shatai sha Narpuh, wa pan ki nga wa em Shillong, kit ki ïa ki bru kiwa kjut, kamjooh ïa ki bru kiwa khlad. Te lyngba ïong nga pynïoh ïa ki ambulance toh i em ka central body shatai ha Shillong. Kyrpad ïa ki nongïalam te phah ïa ki ambulance wa la buh ïa ki bru tik tik. Te hadien te na ka por sha ka por phone ïa ki bru nga kam te. Hynrei pynwan ka ha mynsiem ïong nga ong ka kur Sawchen leh i da toh i por u em i ïa kajuh ka luti, kane toh ka ambulance ïoh pynsuk ïa ki para kur ki ïong i. Lada em i da ambulance nga ngeit ïa leh kane shi bynta man ka jingpynlait liang ïa ki para kur ïong i kiwa em hapoh shnong Bataw, kamjooh ki para kur ïong i kiwa em shini shi thaiñ marjan. Te shuwa pynkut o, dini kyntien, hei jingtoh wa kane ka ambulance nga la dang lai luti kata, nga leh da ïa shong meeting wa kane ka, wa ka executive committee ïong ka kur Sawchen Bataw Unit. La ïa pynlong jingmut i jingtoh wa kane, ba kane toh ka thong wa khmat tam buh ïa ka. Khnang wa ka kur ïong i ka pateng wa da wan ïoh suk ka. Te shuwa pynkut na session, kitbok kitrwiang ïa ki nongkitkam ïong ka kur Sawchen Bataw Unit. E wa Blai Kynrad u nang em lang shuh phi ha ka jinglai luti ïong phi, na bynta u shakri phi ïa ka kur ka jait ka ïong i heini shnong Bataw, kamjooh ha waroh ka kur ïong i. Ha juh i por kitbok kitrwiang leh ïa ki nongkitkam ïong ka kur Sawchen seng kmie ka ïong i. E wa Blai Kynrad dang em lang shuh wa ki, khnang wa dang ïa shakri shuh shuh ïa ki para kur, ki para jait ïong i hapoh ka shatri ïong ka kur Sawchen Pyllun waroh kawi. Nga ïaleh wa u Blai Kynrad ym ïeh u i, wa lada man i ha kano kano ka bynta leh, u Blai man u shi bynta u maya tam i, i lada em i kano kano ka bynta wa bunsien. Katkam ka jinghikai um ju ïeh u lai, hynrei wat la katta dang maw i, nga ïaleh u Blai Kynrad u em lang u sha u kur ka jait ka ïong i, ïa u ïa ka jait ka nang, ïa ki para kur ki i para khong yong i wa em hapoh shnong Bataw, kamjooh leh ki para kur yong i kiwa em sawdong yong kani ka pyrthai, toh ki kur Suchen. Te ine i kyntien chwa ban kut, u ong, im slem kur Suchen Bataw unit, im slem kur Suchen Sengkmie bad kur Suchen pyllun yong i baroh kawi. Iwa ka pyrthai u tip ko iwa ka kur yong i toh man ka kur kawa roi wa par. Iwa pyrthai toh u tip ko i toh ka kur yong i toh ka kur kawa em shitylli, kamjooh leh ka kur yong iwa ïarap ïa kiwi. Ym pher lada ym toh u para kur leh, lada em kano jingeh ïa ki para shnong para thaw yong i na liang kur, ym hoi u kyntait wi. I kam ka kur yong iwa tip bru tip Blai. Hawa da wan shini sla pyrthai ryngkat ka hukum yong Blai, toh u ïarap kylliang i ïa ki para mynsiem lane ki para bru kiwa em hapoh shnong hapoh thaw yong i. Te dei ine i kyntien chwa ban kut, iwa u Blai u dang em lang chirup wa ki para kur yong i kiwa em ha ine i shnong Bataw. Khublei shihajar nguh. To u Blai Kynrad u kyrkhu lang i uwi uwi, u ïoh i chait nang mynne mi na kane ka jingïalang, mynne mi na kane ka sngi lum lang, ïoh poi suk poi saiñ i sha ki yung ki thaw ki yong i. Khamtam ki nongkitkam na ka Sengkmie yong i, ïoh poi suk poi saiñ i sha ki shnong ki thaw yong ki, ïoh i chem iwa ki khon ki nat lane wa ki baieit bathoiñ yong ki da ka jingsuk u mih kine kine ryngkat ka jingsumar yong Blai Kynrad na jrong. Dei ine i kyntien, khublei, to u Blai lang, Blai Kynrad u kyrkhu lang i waroh.